Hai, khublei phi baroh, te nga trai phi la i kynjah hynrei khlem i issue ïa ngi la slem. Ym don program, ym don shows, ym don ei shuh. Te me lei mynta ngi la wan phai biang ha kane ka tamasa ba best tam ba phi i ha kane ka program ka Food Diaries na Doordarshan Shillong. Te mynta ka sngi ngi don iwei i miss iba kyrpang bha na kane ka college, ka UCC college, ba la pawnam hapoh Shillong. Te phi lah ban batai lem sha ki paidbah ha ïing kiba ka introduction jong phi. Te khublei phi baroh, nga dei i Barihun Wanniang, nga dei napoh Nongstoiñ, bad nga hikai hangne hapoh UCC, hapoh ka Nutrition Department. Te nga ïohsngew khana bun ha shaphang jong phi, ba phi triem ha ban shet. Te phi lah ban batai khyndiat na bynta ine i first dish ba phi lah ban, ba phin pynkhreh mynta jong ngi mynta. Te mynta ka sngi ngan shet une u shymprong. Une ngi ïoh hi nangne na dam. Te phi shu khwai hi mo kito, shu em, hap thied. Thied, oh. Te ngi donkam kine ki jingshoh mo ban sdie une u shymprong. Te nyngkong ka mluh. Te shynrai. Nangta ïa ka corn flour. Sohmynrit. Chilli powder, da phi kwah ban ai, ai, da phim kwah ban ai, nai ber. Bad ka umphniang bam. Kwah ban ai da u sohmynken ha ka bynta jong u, long? Long, hooid. Te nga trai kwah shu pyni khyndiat ïa phi u shymprong u long kumne mo, lada ki dang khih, ki dang im. Dang mynnin step fresh ha. Ngan shu pyni khyndiat kumno ban pynkhuid u shymprong mo. Kum ïa ngi ba kham bieit ne. Te phi la dep sait, te phi donkam tang ban shu phut ine na khlieh khyndiat mo. Kumtu, ine phin hap ban bret noh. Kumta. Kumtu ban pynkhuid u shymprong mo. Te kine ba la dep sait. Ine sdang noh mo. Kumta phin ai shuwa ka mluh. Hooid, shuwa ka mluh. Antad hi ka mluh. Shynrai. Shynrai. Phi la slem miss, phi la don ha kane ka college? Nga la 3 snem running. La 3 snem. Ïa. Te phi sngew kumno mo, ïa, phi sngewtynnat ban trei hangne? Hooid, nga, ka dei passion jong nga mo ban teach. Te nga enjoy hi, ma ka mariang i kawei. Te kawei ruh nga kwah ban ai khublei kyrpang na bynta i principal jong ka college ba la ai ïa ngi kane ka jaka ba ngin ïoh ban shoot, i Bah Rudolph Mani. Te khublei shibun ïa phi sir. Te mynta te nga hap concentrate noh shuwa hangne ne. Hooid. Te mynta nga la ai te ki jingshoh hangne, ngan shu khleh lang mo. Khleh bha kumne. Te nga trai ka la long ka karai ne. Hooid. Pynai na phi kane ka phniang bam. Phniang bam. Pyndonkam da umphniang bam mo, kham bang. Ka don ei ei kaba kham. Em, ka umphniang te long pyn, kaba bha te nga shait pyndonkam da ka scooter lane ka engine. Kham bang ka doh ban ïanujor bad katu ka niraj mo, ka kham khlaiñ. Te nga trai ka umphniang ka la long. Te ngin ïa thep noh ïa u shymprong mo. Ngan ïarap noh nga ïa phi. Nai phi siang. Te phi slem phi la sdang ban shet ne? Hooid, la slem ma la sdang. Te da ban shu kynmaw lem khyndiat. Ka sien ba nyngkong eh duh ba phi ïoh ka rai mo, ba phi ïoh ban ka chance ba phin rung hapoh ka jingshet ja jong i mei i pa jong phi, te ki shah ïa phi phin ktah gas. Ïa ngi te i mei naduh dang rit hi la hikai mo ban shet ei ei namar ba ngi hap nang lut ki kam ki jam ha ïing. Ym dei mo tang ka shet ka tiew, ngi hap nang ban sait ban khring ei. Ngi la hikai naduh mynshuwa hi. Kino kino ki kynja dohkha mo ba ngi ïoh na um. Ki don beit kane ka protein mo, protein. Te ba nangta ba ngi la sdieh kumne, la ïoh lang bad ka umphniang, la don bad ka fats. Oh, kane ngan hap ai bad ka chutney. Ngi lah ban ai kynja chutney u lah ban long u rong pink lane u rong jyrngam, u kham long ïahap kein bad une u shymprong. Te da phi kwah ban bam bad kine ki chips ruh phi lah ban bam ha ïing. Kum kane da ai kum ki khun ki khynnah. Hooid, namar phi lah weng utu ba long, hooid. Utu ba long thar em. Te me lei shuh da phi ai ki khyllung khynnah ruh. Phai u lah long. Katu pynpass katu ka. Katu pynlip na ma. Pynhap jer umphniang namar ïoh katu ka umphniang ma. Nga te la ready lypa ka pliang. Te shibit ngan sa ai bad i chutney. Duh shibit, nga plan ïoh mynta kein. Te une u la long shroin. Phi kwah mad. Shu mad iwei ma. Mad iwei shroin ma. Tip top. To ai mad ïa nga iwei. Ade. Kaba nyngkong ruh phi la trim la. Biang ne te. Ba dang khuid em u kham bang. Mo. Hooid. La pjah te phi hap ban sdih biang kumne sa bam. Te nga try kane ka lei ka first dish jong phi. Dei. Te phi dang donkam ban ai de shuh hangne. Hooid. Nga lah ban ai bad uta u chutney ba ong ïa phi arjait, uta u rong pink, lane uba jyrngam. Te sa bam. Te mynta ngi la wan phai biang. Te phi lah ban batai kaei ba long ban wan mynta. Okay. Mynta ngin shet ka ja, tangba ngin pyndonkam kawei ka ja sohsaw, bad kawei ka ja da pudina. Mo. Te ki jingshoh pat de, u piat ba la dep grind lypa, piat, rynsun, sying, la khleh lang, u shynrai. Te nangta kane ka dei wei, sohmyrit, ka mluh, bad da ka umphniang fine. Mo, ngin sdih shuwa ïa kine ki jingshoh mo. Te ïa kane ka jingshet jong phi, phi ïoh idea na ei mo ba phin leh ïa kane mynta? Nga te ba nga ong ïa phi nga sngewtynnat ban shet, nga pyrshang beit kino kino ki mo, ki jong ki rukom kiba nga don ha khlieh kumto. Nga pyrshang beit ki ideas kiei kiei nga wanrah, nga pyrshang ka long, nangta ngan sa shet. Ine i jingshet mynta ngan pyndonkam da kine ki tiffin mo. Ngan shet khyndiat khyndiat i ja. Te phin sa shu pressure nga try. Hooid. Ba sa thep ha pressure cooker. Hooid. Nangta thep beit ar tylli kine ki tiffin, ai um. Kumba phi ju shet pressure cooker ha ïing, phi shet kino kino ka ja lieh ei ha ïing. Hooid. Nga leh. Te mynta ngan ai noh ka umphniang mo. Ai da ka umphniang refine. Ine shi shamoit em i dei i 5 gram. Te ngan ai tang saw mo. Ka mut 20 gram. 20 gram. Te kane kan dei na mynta katno ngut? Ine phi bam kumba phi phi. Ka long ba song tiffin. Hooid, song tiffin. Na kum ïa nga nga bam shi tiffin. Phi lah ban bam ar tiffin. Te nga try ki me ba pynsong tiffin. Hooid, mynta ha ïing. Nga try phi ban peit bha mynta. Concentrate bha. Mynta lei ki skul ruh ki la sdang plie. Hooid. Kyrmen ba ka pyrthei ruh kan khuid noh, ngin ïoh ban ïaid shaphrang ki kam ki jam. Te nga try ine long ba biang bha dei. Hooid. Te ka umphniang ka la ih mynta mo, ngin ïa sdang noh. Ngan ai shuwa u piat. U piat ba la dep grind mynne. Shi shamoit dei. Hooid. Shu ïarap pynking noh phi. Nga te naduh ba sdang kane ka show. Nga la kylla mistari ban king. Nga la ai sa ine i sying bad ine i rynsun mo. 5 gram mo. 5 gram dei. Te khyndiat nang king nga, nang pyn-ai shi kata ka mluh. Pyn-ai shynrai. To ngan ai shi ka mluh. Mluh ruh. Antad phi ka mluh katba bang. Ai sa u. Kwah sa i shynrai. Sohmyrit, shynrai hooid. Shynrai ruh ai tang khyndiat, namar ine dei la ka dong em. Hooid. Te donkam ban ai bun. Ban Ngan ai lem u sop marit. Sop marit ruh khyndiat. Ki jingshoh baroh khoit nga la dep ai, em? Te mynta long phin ai um ïa nga khyndiat. Tang ban lait ban ing u piat. Tang khyndiat mo. To, to. Nga try kito kiba shortcut ngi shu ong. Hap ïa kynmaw. Ïa jai jai ndai. Phi kwah ai la kyrpad ruh phi lah ban ai. Nga te nga pynduna bha kine ki masala namar bym ïahap kpoh. Te tang kine hi ki jingdonkam ba nga shu ai. Nga rai u piat la long, na dong sha dong kine la long. Kyllit mo. Nangtu ha ine i tiffin ngan transfer ïa ine mo. Ha ine i tiffin, tiffin ba shu song, song ja. Ban leit sha office, ine sha college, sha school. Marshiteng ne? Oh, marshiteng. Ïa nangtu, nangta nga shim kane ka sohsaw ba la dep grind. Te ha ine i piat em, ine i jingshoh ba nga la ai ine i tiffin, ngan ai u sohsaw ba la dep grind mo. Katno shamoit ïa phi nai? Ngan ai tang lai shamoit mo. 15 gram. Ngan hap ban khlieh. Nangta de shim sa ine i khaw. Ine nga la shim da i basmati rice, i khaw ba kham jrong mo, u ih kloi une. Trai ar lai minit la ih dei. Kum te kiba bam khaw Khasi. Long? Hooid, u long. Kumno no khaw katba phi kwah, phi lah ban pyndonkam mo. Te ngan shim une long nga thew shiteng pela mo. Te ngan ai hangne. Te phin hap ban khlieh biang ine mo. Te ngan hap donkam sa ka um. Itu la biang mo. Ong ma phi mo, miss. Katno ngan stop. Tang la tap te khaw mo. Ai sa khyndiat mo. Oh, la biang, la biang. Phin da la kieng kumtu. Ba phi i donkam ban ai biang tu ka sohsaw, phi lah ban ai mo. Nga tharai dang hap ai biang mo. Ai biang sa. Ar shamoit. Te mynta sa une u piat ba dang ih mynne shiteng. Thep biang hi mo. Kajuh hi ka. Kajuh hi ndai ka rukom. Oh. Te mynta ngan ai u pudina mo, une ba la dep grind. Te ba la tharai khat expert phi hi ndai. Em phi. Ïa biang hi. Nga ai ar shamoit. Kieng bha. Kajuh hi ka rukom ba leh utu ja sohsaw mo. Mynta ngan thep sa. Khaw. San shamoit mo nga ai. Khleh biang. Ai biang, ai ka um. La kwah bam noh te ka daw la kyrkieh ne. Te ïa shah 15 minit mo la long. Nga la kieng bha mo ine i ja pudina. Te kine mynta phin buh ha cooker. Hooid, ngin buh noh ha pressure cooker mo. Katno synsiew phi? Lai saw synsiew em te phin hap ban pynrit noh ka gas. Nangta nga donkam biang ban um hangne. Rah noh hangne. Sa ong mo, katno phi donkam? Ka um phi lah ban ai tang shi klat. Kumba phi shet ja kumta hi phin antad katkum i katno phi ai ka ja, kata ka um phi lah ban ai. Te ine i tiffin em ngan hap ban buh hapoh. Tharai la long hi buh noh mo. Ka um ka dei ban ïoh tang marshiteng ine i tiffin. Da khatam te. Em ïoh ka, ïoh ken ka. Nga la dep buh ntu mo. Te phi ong nga tharai 15 minit de ne. Hooid. 15 minit de. Lai saw synsiew sa pynrit noh kane ka ding ken. Te phin ap. Namar ka ja lano lano phin pynrit kumne ka kham bang. Te mynta nga sngew ba phi ong ba phin ïaleh chatri ne? Hooid. Katba ka nang ih ka ja te mo, shu pynleh noh ei ne? Hooid, ngin ïaleh ito ki rong pink bad rong jyrngam mo. Oh, hooid, hooid, hooid. Ki chutney. Te ngi la i bun bha kine ki jingdonkam jong phi. Te kiei ba ngin leh mynta pat de? Mynta ngin leh ito ki chutney mo. Chutney, te, yes. Hooid. Uwei te ba nga ong u rong pink, uwei ba rong jyrngam mo. Te mynta ngin leh shuwa une uba rong pink, ngi donkam tang piat, te sohjew, bad ka mluh. Tang kita ki lai jait mo. Simple mo. Hooid, simple. Te da phi kwah ai sohmynken ruh, shong, hynrei nga te ngam kwah ban ai sohmynken, ai sohmynken noh ine ba jyrngam ken. Mo. Te ngin pynïarap phi ban ot sohjew. Ka long. Te ngan shim une uwei sohjew mo. Te nga tharai kane te ka dei ka kam na bynta ki shynrang. Kam heh ksah. Te leh ki kynthei ruh ki long hi, ki heh ksah lang hi, ne leh. Te phi kwah ba ngan shu ot beit shiteng, em. Mo shiteng. Hooid, shiteng. Te mynta ngin shim kane ka grinder mo. Te ngan pyndonkam ïa une u piat ba nga grind mynne. Ngan pynsep ei mo. Ka dei, ka dei. Te ngan thep une u piat mo. Hangne la don kumba katno shamoit, Miss? Hangne, 5 shamoit la don. 5 shamoit. Te to ngan ai biang ine khyndiat mo. Ïa ta shibun ba u shim prong. Ine pat de katno, 1 shamoit, 2 shamoit? Ine ruh 2 shamoit. Phi lah ban ot piat ba heh ha ïing ar tylli. Biang. Te nangta phi hap khñiot une u sohjew. Ka mluh te ngin sa ai shibit mo. Namar ba ai mluh kan sa sarang kane ka grinder. Okay. Shu. La pink shisha ne. Oh. Katu ka technique mo. Shu ai tang u sohjew, tang piat, te ka mluh pat de ngin sa ai mynta mo. Phi lah ban nang ai u sohjew biang sa khyndiat ruh. Pink bha mo. Baby pink. Ban ai noh phi ka mluh. Tang ban mad mo. Biang ne dang i khap nap ne, Miss? Ai sa khyndiat. Dang siew kthang. Te i pat de mynta next. Next ngin leh sa une u green chutney. Te uei ba nyngkong leh tu? Ba nyngkong ngin hap ban donkam da u pudina mo. Te une. Ma shi kham de. Shi kham. Te hap donkam biang sohjew. Te ngan shim biang une ba la shiteng mo. Namar da thai ha ïing lei te da phi pyndonkam shuh de shah bang na thai. Un sa sniew noh. La biang thai to mo, Miss. La biang. Te mynta te ngin hap ai da une u nuts. Une u nga khleh ne ar jait ki nuts, u almond bad u cashew nut. Ngan ber lang ne mo. Okay. Nangta nga hap donkam ine i sohmynken jyrngam. La sat trai katno ngan ai. Kat ka jingkwah jong ki ma ba kan sat. Okay. Te ngan ai i sying khyndiat. Sying. Ka um ruh ngan hap donkam khyndiat. To. Hap donkam um biang khyndiat. Tu la long. La long dei. Tu ka colour mo. Te ïa kiba peit na ïing te nga ai jingmut biang sa shisien. Nga try ban thied ïa ki bitor. Lane kito ki sauce lane ki achar kiba don hapoh mynta la ki la bun ma, ki don hapoh dukan hapoh ïu. Te nga tharai la bha shibun la dang shet hi shna hi ne. Long kham best ruh, kham best, long fresh ruh ma. Te da phi kwah ban khleh lang bad u dhania ruh phi lah ban khleh lang. Kham bang mo. Lehse te kiba bym ju bam sat ki lah ban bat noh ïa u sohmynken kiba kham rangbah kham ei. Ki khyndong khynnah ruh ki lah ban bam dei. Namar hangne u purina ruh u la ai mo bun ki vitamin ei. Te utu nuts ruh u don uba ki la bun kan ki nutrient hangne mo. Tharai kane dei ka long biang palat ne, miss, biang palat. Hooid, da phi kwah ban, da phi leh barbecue, da phi shet kane ka doh tyrkhong ruh phi lah ban leh kane ka ïahap ha kane ka chutney. Te ki chutney te ki la long, te nga tharai ka jar ruh ka la jan long hi ne. Hamar ba biang. Phi ruh nai leh shisha ei, ïai peit beit ïa kane ka channel Doordarshan Shillong. Te mynta ngi la poi kane ka bynta ba kham ler shuh shuh. Namar mynne phi la shet ja, phi la leh ki chutney. Te nga la mut tharai la pyrkhat ka la dep mo. Tangba phi dang ai sa ka dohkha. Te phi lah ban batai mynta. Explain lem. Ngin leh ïa u te. Mynta ngin sah kane ka dohkha. Kane ka dohkha, kane ka dohkha silver. Te ha phareng ki ong ka silver carp. Te shu sah, man shu khleh mo. Te ïa sah noh kein mynta. Phi la dep pynkhuid, oh, la dep pynkhuid lypa. Te kane phin sah katno minit tharai miss? Kan shim por hi kumto, 20 minit eh kan shim por. Te la dep sah ne, baroh arliang ngin sa shu khleh mo. Kham pyngngad mo. Jaka ruh iba best. Te nga tharai principal jong phi te la kham leh toh phi khyndiat namar ba ka jaka te ka la best palat. Ai khublei ruh ïa i. Te kane ka dohkha phi khoi na shane? Em, kane nga shu thied. Man na shane mynnin nga ayu kein nga phah namar ki kham ïoh shuh namar ba ka la dap ka um. Ki lehraiñ ïa ka Doordarshan i mat mo. Hooid. Te ki treh wan wan te. Te ka dohkha ka la long, ngin ïa sei noh mo. Ni wei. Rit. Te mynta ngin shu sei noh tu ki shiah. Kham suk kane mo, kham don shah pat. Te ka dohkha, ynda la dep sah, ynda la dep phut ki shiah, la dep pynkhuid, te ngin sa ïoh kumne. Te ka smabang ruh ka smabang, te wat nym dom mo, ngan mad khyndiat mo. Ngin ai noh ki jingshoh kein, ba phin sa ïoh mad. La ap shuh te, na leh na. Te ngan ïarap ïa phi khyndiat, phi kwah uei te. Phin ai shuh piat. Piat katno trai? Shim beit uwei ba pdeng. To. Nai sa iti mluh. Ai sa i dhania. Biar lut. I sohmynken. Ai noh kane. Nangta phin sa khleh mo. Kam da jynjar eh haduh katta. Long ba suk. Shu long ba phi hap shu thang, shu thang ïa ka dohkha. Mut kane ngin sa ïa bam ka ja dei. Ka ja bad ka chutney. Suk ruh suk, umphniang ruh kan don. Te nga da bam shi bam mynta phin ai lad ïa nga te shibit ym ïoh ei shuh. Te nga bha ngi sangeh noh hangne. dei ka por jong ngi ban ngin mad. Te kane ka dei ka ja ïa ki ong. Ka ja pudina. Kane pat. Bad ja sohsaw. Yes. Te ngan try shuh ngan mad shuh na. Ka jingshiam ka ja. Ai lang ba itu itu ha kan. Ñiap shuh shuh jaw. Okay. Ini ja sohsaw. Da ini da sohsaw ruh la khleh bha, la wan bha. Bang. Rim sha, rim sha. Okay. Shrong, dabang. Tambah lap dah, mulai. Ki dang lah de te, to bam itu. Ki bang de i pink ne de i green. Nga tharai baroh atli ki don la ki jong ka taste. Okay. Bang. Blei shibun. Bang shisha. Nga dang lah full ka shisha. Te bang shisha ngan peit beit kane ka program Food Diaries na Doordarshan Shillong.